Te ka election ruh ka la jan. Ki nongmihkhmat nongmihkhmut ruh shu mih tang ka tdong, ka myntoi shaei shaei ruh. Katto te ngan ym leit thep vote shuh. Bha ba shu shong ha ïing shu thep vote. Shu ïarap kam ïa ka lok, ïarap saitjaiñ ïa ka lok, dang ïoh burom eh. Ban ïa shaniah ïa kane ka Blei 5 snem te myntoi ra. Hai paralok nongkyrshan ba ïeit jong ngi, te ka Rummy Circle ka la wanrah biang sha phi ïa ka amazing offer reward for a limited period. Te ka long ruh kumba 100% safe lada phi ïalehkai ïa kane ka game. Bad ka long ruh kaba smooth haduh katta katta. Te lada phi nang ban ïalehkai ruh phi lah ban leit hapoh ki practice game bad phi lah ruh ban shem kumba 1 klur ngut tam ki briew kiba ïalehkai ïa kane ka game. Ka don ruh ïa ka facility method kum ka GPay, Paytm, credit card, debit card ha ka first deposit ka jong phi. Phi lah ruh ban ïoh kumba 2000 tyngka ka welcome bonus. Te paralok lada phi kwah ban ïalehkai ïa kane ka Rummy Circle phi lah ban leit download hapoh ki link description kiba la buh. Lada phi kwah ban ïalehkai ruh nai download. Khublei shibun. Oi Lam. Oi. Shibit un wan rung ïing u Kyrtong ha ïing jong me. Uei? Masi Kyrtong? Em, u candidate me. Mano ba phah delete? Chish me, kane ka tymmen ka lut. Wan hajan me. Ei, tymmen. Donkam me ne donkam nga ne? Nga donkam ma nga te ngan wan to, donkam me te. Wan ne ken ngin ïa kren para. Fight mai. Kika bru jebo. Shibit me un wan rung ïing u MLA ha ïing jong me. U kwah ban pynithuh ïa lade. Eh? Un pynithuh la aïu? Haba dang pynsan snem ïa u ngi la dep ithuh. Hadien nangto ynda u la jop pat u jah beit jlang nga lei nga mut u la ïap. Em, mynta ba la jan ka election te me u kwah te me ban ïakynduh ïa ki paidbah. To shong ne sene. I shu ïeng sah naduh mynne i kumba kham jrong mane tawar ruh. Te uto long kumno myrsiang khlem tdong te me. Namar baroh shi katta u jah. Te mynta pat, ynda la dei ka por kwah doh te u myrsiang u wan beit ha jan ïing jan ïing beit ong. Kein me, me lei shu wan vote beit ïa ka party jong ngi. Men sa ïohi ïa ka jingkylla. Ani khynnah rit. Pha dang ïa mih dang mynno pha la ïa nud ban ïa kren start haduh katta katta. Peit. Uto lei MLA jong me. Men ha ki 5 snem ba la dep. U kular te me ne. La sngew ban da bam, ym donkam shuh hi, ym donkam shuh hi tang ban bam ja bam jhur ruh, shu bam beit tang da doh da doh. Balei mem ju ïohi sa ïa ki kam ba u leh? U leh te u leh, u leh te u leh, tang ba u leh pat sha duh bym ïahap shuh. To batai ma me, u leh kumno? Hini. Mem ïohi. Kat shaba leit ka surok ruh ka shu, kat shaba leit hi ka surok ruh shu rkhie shu shri beit te me. Teng teng ka jaka jaka lei ka ang te long ang ba ka la thngan palat hi kein. Da me thep shi byrni khaw dang rung. Da ka ïaid lei ka masi te. Thikna hi ba kan ka khoit jaka kan sa khliap beit. To. Shu peit beit na ne shi khmat men sa ïohi ïa kiei kiei baroh. Nga la dep ïohi. Nga la dep ïohi hooid. Tang ba me te kat dang trei ka bam ka dih te mem sngewthuh hi re ïa kata. Te me kata ngan leit noh tang ba ap khnang te me shibit in wan khnang ito i MLA mo. Hooid to. Tang ba ong kumne. Ong lada phim ai 10,000 bad kawei ka khorsaw, ong ym treh thep da lei lei ruh mo. Bai me. Hooid to. Ani. Khynnah mynta te. Ka dang ïa ïoh i pick dang mynnin myn shi sngi. Kata ruh ka la ïa buaid election noh hi. Ha kane. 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 La kumno, ngin leit rung shuwa ha ïing to shutia. Namar to ba bieit pisa bha. Oh, ha kane. Ka dei hi, ïa leit ta. Ma wei kong. Ha kane mo. Ha kane. Wan chim, wan chim, wan chim. Wan chim. Ha kane. Ta, la biang, la biang. Ho, Lam. Lam. Oi, Bah Liso. Ade. Wan, wan, wan. Shong ne. Wan, wan, ale shong ne. Ai Lam, peit ine i MLA jong ngi. I kwah ban pynithuh ïa lade. Ta, kumno? Shait ïa khlaiñ. Hooid nga khlaiñ phi sahep tang ba u khaw te ym don khaw shuh, la lut sa beit sa tang shi tdong byrni. Oh, wat khuslai, la don nga. Hooid kein sahep. Mar syn ïohi ïa phi hi te. Ka mynsiem ruh shu syaid beit hi kur. Nangta pat phi ïa im phi ïa long kumno shane, phi ïa trei phi ïa kata aïu? Ngi shane te sahep, ngi shu ïa im beit da ka rep. Ha? Amen, amen. Ka rep, ka rep, ka rep. Ah, ka rep. Ka rep. Nga la tieng te nga la sngewtieng. Oh. Ta, ha ka rep phi ïa trei ïa kata aïu? Ngi te sahep, ngi ki nongrep te ngi ïa trei na lum, ngi ïa kata na them. Oh, ta, ta. Ïa ngin ïa sdang noh, ngin ïa trei ïa kam mo. Hooid to sdang noh ma phi sahep, namar shibit phin ym ïoh kali shuh. Oh no. Te nga wan sha phi namar ba nga mut ban ban ka jingkyrshan na phi. Ba phin kyrshan ïa nga ba ngan long kum uta u nongmihkhmat jong phi. Te khnang ba nga ruh ngan ïohi ïa kata ka ïap ka im jong phi. To, sahep, nga te ngan kren beit da kaba shai kumba shai ka skylight, o ka skylight mo. Namar phi i em sahep, baroh shi katta ngi kyrshan ïa phi ba phin jop, ba phin long uta u nongmihkhmat, nongmihkhmat jong ngi mo. Hynrei phi shu long pynban tang u nongkular kai kumba kular i mei ïa i pa, in shu i khunrei kumto, te ym ïahap phi sahep. Te ba kata te phi lah bakla ma phi. Phi lah bakla palat. Em. Nga bakla ma nga ne, nga bakla ma phi ne? Peit sahep shane. Nga ngam dei uta u bieit pisa ne uta u bieit tyngka. Hynrei nga bieit palat ïa ka kular jong phi myn ha ki san snem kiba la leit noh. Ha? Kular, kular? Kat ïa nga minut ban ong kumta. Mem ïohi ka jingkylla hapoh constituency jong nga? Hooid saheb. Nga ïohi kein ïa ka jingkylla te ka la kylla shisha. Kato ka trok, ki dewïong ka la kylla namar ba la ka kiew shiliang ka surok jong phi saheb. Peit shane saheb. Tang ka notice khwai ruh phim buh shuh re. Myntoi aïu phin shu shna tang ka pung dohkha ha kato ka surok ba. Ne phi mut shna man ne kum ka nan paralok, o ka nan paralok hangto ha. Peit shane, ngam kwah ban ïakren ïa kane katai. Lada me kwah, shu wan rung beit ha ki party jong ngi. Men tip kaba kham bha. Ni ko mei. Wan rung bad ka party jong phi, phi mut pynbam sap pynbam khnep lang ïa nga ruh. Haba ka lynti ruh phi kular phi ong ban shna bha hynrei mynta ka shu sah kumto te saheb. Nga lei teng teng tang ban ïaid ruh. Katno lai saw tylli petrol la shu kat ei te haba nga kam ïa kato ka lynti ngam lah bha re shu kat tang ka petrol la shu duh nong hi khai. Te to. Ngan sa leh ïa kaba donkam. Te me pat mem donkam pisa. Kata te saheb, mano hi bym donkam pisa. Re haba ngi donkam pisa te hap donkam da ka jingstad kein. Te saheb, phi mut nga dei uta u khlieh sniang ba phin shu thied na ïew da ka pisa jong phi. Em saheb, nga te ngam treh ra. Hait ka khynnah lieh. Me donkam aïu pat? Me donkam aïu me wan ha ïing jong nga? Ki leit tang ki kam pynbeit suda. Nga ngam shaniah shuh re kato ïa me. Ngan leit tang ba men donkam beit ïa une u MLA. Leit, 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 leit. Sala. Mynta ka electric, oh, mynta ka election phan sa rem beit. Ani, ka pynbeit pisa te ni. Tang ba kynmaw paralok. Lada don mano mano ba tyrwa pisa ïa phi shim beit. Namar kato ka dei ka hok ka jong phi ba phin ïoh thied khaw. Hynrei tang ba pyrkhat bha pat. Ïoh phi bakla. Ïoh shu wan mano mano ba thied khlieh kumba thied khlieh masi na ïew te. Lah bye bye.